Orang aku beli pi wik balap bannya dan rangkat lang harane kapor hakijing ya batai jongi ya kane ka topik kajing kenru ko man ping ngobha ya pi baro bat ikibot kito kibala pe na ying na sem ling ba ki phone ki jong pi ni ping ngobha bat ni kremen scam ba dagajing dorong kalam jong pi kalong ko ba hakijing im kujongi bangin yang batai kane ka topik mentah kesngi ba shwa bangin ya she khamat ko ban pin tu epi ya kinoi shi mentah kane ka por menikong ide I pastor forget minute but ibaar de I pastor Albert Scamlon but de balai de I pastor Alan Maunai Lingdo ko bana ai kubule ya kineki rangba jongi ki bala dan mentalang mat ni hakane ka por hak ban ya batailang ya kane ka topik ka jingkenru bat ni scam ba de jing dorong kalam jong kineki rangba jongi insya hakane ka halor kane ka topik al hasyo bingin sedang tengin ya duai penem klik jengi man pan bor na ublai tengin duai ublai kwa jiba hamneng ini ublai bai ke baro ublai ba dap de jingi ublai bayu ke bahasa keman akan pora ublai hasyo bingin sedang ya kane ke jing ya batai ke jongi ya kane ka topik ke jing kenru ni doai ba musim jongme ni dar kana ba ni khnang mengilak ban batai syai khnang ba ki ba pe ya kane ka video kin sngal thu ya ke ba medan kam ni ki breu ke jongme ha kane sngi kini sngi ke ba khadu ban ema ublai dar kana ba ni dar ka ba pastor es kamlan dar ka ba pastor Alan Maunai dar ka ba I pastor forget minute ba ingat kumju patnyat Ram ha dar kana baro I ka pe ya kane ke video ko khu mi ki try kan ba sngiu I jing khot pa jing no ko na ba ni panah teng jong Jesus Christ amen ta na kawai kata yau sa kawai pat kata yau nilai batai bat nilai ya sam ya ki subject ba per hak ba yede hak ni kisngi ke ba khadu bat menta ni pe ya kane ka subject ka ba ai kerteng ka jingken ro na try ni dan kam man singal thu ya ka jingmut lane ke ka jingken ro ngako ban kelin kong swa ya I pastor forget minute ke jing singal thu ke jong pi halor ka jingken ro ke jingken ro ngakwa ban ai khublei ya I Cerman ba penia ya kane ka jinga kren lang jungi hane ka por ka jing mut jong ka jing kenro kalong ka ba sup ban singu tho ngakwa ban ai artli kinuksa ya ka jing mut jong ka jing kenro larangi pe ya ki briu shanong kendong ki ba kenro khau ki ba kenri hak shalani ngi singu tho ya kane ka jing mut jong ka jing kenro haba kenro kitu kibarit ki hap chapo bat utu ukba uba khamhe une bat kade ka jing panya khlat hakaba panya khlat ya uba he na ubarit bat ikita ki balong bam na ki bam long bam kebaar kebangila ban snguthu ya ka jing kenro kalong haba don uding ubran so la ngi pen khanwin ngi pen khanyo yo to ding ngi kenro kitu kiso kibala I kibala telur kin hapno bad haba kiding kila yap terkhong kisla ka potlang haba kila yap stai haba kal ka bajur ka be ki hap ki telur no kata kadai ka jimut jong ka jingkenro ka bangila ban snutho ko banai kublai shibon yai pastor forget minute ya ka bala pansyai ya ka jimut jong ka jingken ro bat ngi sngal thu syai ba hakisngi ki ba khadu ba ki breu ki jong ublai kin yai ne scam bat datang ki breu ki bom yai ne scam ki ban sya ken ro bat ki ban hap no bat ngi kremen scam ba I wip we ngi long kita ki ba yai ne scam hap on la poi kata ka pol jong ka jingken ro mentapat ngin poi syai pastor Alan Maunai kajing keli kelong hato kadon kajing pentikna ya kajing penim lada ki kerteng jongi kidon hapo kabalang kublai shibun pastor na kebenta kana kajing keli
Bahato kajing don kerteng jongi ki balang ki jongi kan pentikna ne em yangi bangin yo ya kajing penem. Hoi kalong kajing sha ba ngila abandon kajing perkhat ba ladangi don kerteng hapo ka balang. Ngisngo tikna bangin yo ba kajing penem. Henry kajing sha kalong baladangi klam im ya kajing im kum ki kristan ki basisha. Ladangi klam im ya ka ke balong kat kum kamon ka jong play. Kajing don jongi ka kerteng jongi hapo ka balang kanamla ban pentikna bangin yo kajing penem. Kublai Shibun ya i pasa Ellen Maunai kebala ayangi yak to kejing juba but hoi kalong shisha kaba de shisha ya kaba mai i juba but bun sen ngai kendu ya kibreu bun sen habang ngai kendu ya kibreu kimju perkat ya kalawe henry habang ngai kendu ya ki wepat kibreu ki oyanga ngakwa bandan ke kerteng hapok kebalang kenang bangan yo lum jingtep bantep yanga kene kalong ke kabam sengau tenat nama rakim sim perkat ya ke ba syakmat kim sim perkat bangan yo ya gijing im bom jukur but kublai sibon pasta alan ya kena gijing juba pejong pi but mentangin poi syai pasta Albert Scanlon but kejing keli ka angkom ne balai ba don kampat ya ke kerteng hapo kabalang Kublai sibun nam ta ketu kejing keli balai ba kejing don kerteng hapo kabalang kalong kebadang kam. Nungkong ngakwa ban persuthu syapi wipi ba kajing don kerteng hapo kabalang kamut ba ya ka kerteng ka jonga jong pi la tho ru ha ka kitab ha beneng lada kajing im ka jonga ka jong pi ngimlong kat kum kamon ka jong blai Henry kajing don kerteng hapo kabalang shibenta kan yarap ru ya kabalang kan long ru kajing kerku na kabenta kajing etrekam hapo kabalang ban penyai reti ya ki bro ban long kajing itnat hapo kabalang bakit khot jongka kila bani shibenta hakinu kinu ki program ban pensan ya kabalang kapasa ka jongblai hoi ngakwar ban ong ba kajing don hapo kabalang kajing don kerteng hapo kabalang ngin sulthu ya iwe borok na pren jongi ngilong kit khot jong kamet kris don na pren jongi ngilong kakti ngilong kakejat ngilong kakmat ngilong kashkor bat kamta teter ya ka ba upol ukran nengkong koren kalau nung bakat ar ke dekat ke bakat ar hadu lai puai ukran ya gani ba ngilong kit khot kamet ukres bada ka jingdon kerteng hapo ka balang lani ka jingdon hapo ka balang kalong bangila ban sothu iwe ba khamtam bengen san ha ukres kubleshibun ta kublai sibun ya i pasta abas kembali ke baani to gijing jabak ke basyai ha ngis kan mai wenengi ngis kan tu ya to gijing jubab kejong i babalai dan kampat ya kerteng hapo kabalang but ape syakini kisngi ke menta kide kisngi ke kado but kabalang kejong ublai kadon hakane ke perthai but habang ikran syang kabalang kejong ublai kadon pat kejingnya pai kemang pulih hakane kot marang kuat ban keli ya i pas forget minat hadu kadno teli kejingnya pai kin mi hapo kabalang Kejing ya pat kin mi hapo kabalang ha kisngi ke bakhado. Larangi pet katkum kajing tho naka last day events kasla ke basispa nyopuar ke paragraf kabalai. Nisem hane ba kajing pat kandon haki ar kanhun lani ki ar teli ki parti. Kandon hakaliang ke basisha bat kindon ki briu hakaliang ke babakla. Kumba ujisu ulayatho bat ulaong. Ha ka parsi sepang ukeu bat kinyut kindon ru kibriu ha kisni ke bakhadru kibadon hakaliang persya bat hakaliang ke ba sisa ngin siam ya kane ha ka gospel kat kum Matius kelnong ke ba khatlai ke khot ke ba arpusau ujisu ukren sepang ka parsi jong kinyut bat ujisu ru uai sakawai ke parsi sepang kiblang bat kilang brod kalong kapor jong ka jing penyakhlat hapdeng kiblang bat kilang brod kindon ar kijing epat hapo kabalang lani hapo kini kenhun kabalang kabasa kindon hakaliang ublei bat kindon kibriu hakaliang kajong usoitan hakajuk kapor kublai sibun ya gijing pensyai jong pasaf ke forget minat how ngis ngau thu syai ba hakisni ke bakhado kindon arjat kibriu kijong ublei kibriu kijong usoitan
kibru ki ba mane ya ublay kibru ki ba mane ya usoitan kidan abli kilenti siya peneng kilenti siya dujok ba kata kalak man pensing tu shu yang ba wat hak balang ru kidan kijingnya pai atli kijing pai kuma batai menendai pasal kabingan tangin pai nasi bat u abiram layapan kemau hadu kini kisingi ke bakhadu Kublai Shibun Pastor na kebentang kada kajing keli babalai ke history jong udatan ber abiram kelong layai penken mau haduk kipor ki bakut. Kani kajing itu khana ya kabangila ban syam na ka kitab jingken kelong ke bakhat riu kadai kajing itu khana sepang kini ki armut kirang ba ki bayalek persa ya Moses buru Aaron bagi kajing lek persa ke jong ki kelong persa ya ublai namar ublai hi ulabu ya kajing kit kli ke bakerpang ha Moses buru Aaron bakin jet ya ki rang ba lang do ban long ki ban syakri ha ka tabernacle kata kalong ban yasat na ka banta ki pop jong ki prio hendra ya kane ka jing thmu ka jong blai laya persa bat kini ki army krang ba udatan abiram ki laya le persa yang kata ki 8 pound ka jing knyum ya Moses ki 8 pound ka jing bom songohun ki 8 pound ka jing bisni baiklah keren persa ya Moses halor kane bat ki pen ru babaro ki pro kilong ki bakhoj kilong ki bahok kila ban kenya hala ki jing ki sem ki jongki na ka banta ki pop jongki te nama kata balai ki dan kam bandon kirang balang do ban sat na ka banta jongki te kani ka de ka jing bakla ka de ka jing le persya ya ka mon ka jong play namar ubri ubo pop hi unam la ban poi sya ublay lem dan unong ya sai unong penesuk lane urang balang do bakani ka yang pli yo Jesus Christ kumurang balang do jongi uban ya sat na ka banta ki pop ki jongi tekani ke jing tu khana sepang udatan bot abiram ke jing tu khana ke banyai pen kan mau sngi ki bakut bakan dan ke jing hikai bakla kawan pen kan ria ikibreu na ka jing sngo jongki bakidan kam yu Jesus Christ ku monong ya sa uksiang urang balang do benesa na ke benta ki pop ke jongki ai kublai sibon ya i pasa island ya kato ke jing pensyai halor kajing itu khana sepang udatan bar abiram kalong ke ke ba ngide ban husiar hakini kisni ke ba khadu namar kini kijing long kindon wat ha kabalang kejong ublay ya ke ban hikai ya kita kijing hikai bakla kumbala batai menne dai pastor Alan ba yol asakan mi kijing hikai ru ba ujisu umdei noya sai namta jong pi ba jonga henry ko ki parlok ki parajor Jesus Christ udai unang yasai namta jongpi bat jonga hoi habang ikan sepang kana kejing kenru kawan ha kejing mo berkat lano tharai kan sedang kana kejing kenru ngakwa ban keli ya i pastor Albert Scanlon lano kana kejing kenru kan sedang Kublai Shibun na kamta katu kejing keli lano kapo jong kejing kenru kan sedang kapo jong kejikenru kan sedang haswa bo Jesus Christ unwan no shan syang ni keperthai hakasin ka baar ya ka balatip ya kejingwan Jesus Christ kum kayo ayom ot lakran ya gani ha kitab jimpau kelonong pakhatsau ka dekat pakhatsau kai thu bah kejingwan ka baar ka jong Jesus Christ unbat lakarashi hakakti ka jong u kani karashi ka tho ya kata kajing otno yau tau ko bat ban lum yau tau ko ha kathiar ka jong u ka balong ka ying beneng ka jong u ha ne ka perthai ni tip ba ki bamnge kilong ki nyut bat ki bange kilong ki ko henre ha pedeng ki bange lani ki ko ngakwar ban persuthu ba udon uko pat ustai tekni ki jingkru kalong paswa boy ka jingwan asin jong Jesus Christ kadon kajing kenru kajing punya per ha padeng uko bot ustai bat yakni ansale takakti ke jong blai man penithu manu ki balong kita ke budget ki jong u manu ki banlong kita ki bla syak kantai ha kajing wan asin jong Jesus Christ kublai shibon pasta ya kita kajing jubab ke jong pi bat ngingi sngal thu ba don ki arbenta bat kita kidai u khao ngila banong u khao bat
ustai ukba bat ustai bat kata kan dia haswa ke jingwan arsen ke jong Jesus Christ hoi mentala dangi pe ya ke pertai barok ke mangi ngimtip kino ki badai ki briu ki jong ublai hinrai kumbala bataim ne da pa estor ba haswa Jesus unwan ngin satip kino ki briu ki badai ki briu syak ki jong ublai mentapat min poi cha ipasa forget minute pisnga thu kumno da ka ba ong ba kajing pinstom kan pen khoi ya ka balang Kapor jong kajing pen stomben bat kapor jong kajing tenjo ka bakrau kan sajia hagani perthai ya ki briu ki jong blai ki ba im ha ki sngi ki ba khado kajing pen stomben ya uwei pa uwei kan om slam shu banjia ya kadak ka jong raklau on sa pentrei kam bat on sa penbor ya ki briu ki jong blai kitu ki bam sim lak priang ya kan ka dak ka jong raklau ya ki on sa pen stomben kitu ki ba phai suki pasuki sya ka perthai bat penseriem yang ladai rengkat bat kane ka perthai dah ka basuk kin eno ya ka jing shisha bat kin don ha kaliang jong ka jing persya ha ka ba ka ne ka jing pen sitam ben kan pen ya khlat ya ki briu ki jong ublai bat kan pen khoi ya ka balang kitu ki briu ki ba khamrit ka jinget ya ka jinget jong ki om shem latei bat la seng norim ha umau siang yaki on sapen ya khlat no bat on sapen khoj ya kane ka balang kum ka jingpen khoj jong ki briu ya ukba bat ukhau ha ka ba on sa pen khoj ru ya ki briu ki jong ublai ha ka ta ka por kan mi ru ka jing kren persya ya ki briu ki jong ublai balai pidon hak tu ka jinget balai pidon hak tu ka jing shisha balada ki briu ki priang ya ka jinget lara ki bot ya Chris kinsya ya ka jingpen stomben kinsya set bandi kinsya kranben kinsya bom kinsya sho berkata kadai ka jing ka bakrau ka banjia bar ka ban ngat hai ki briu ki jong blai te sibun ki briu kin phai den no na ka jingele ha ki singi ki bakhadu kalong hapreng ki hukum ublai bat ki hukum jong ki briu kan ne ka por kan sajia ha ka ba on sapenya khlat no ya ustad bat ya ukeu kum bala penya khlat ru ya kilang brot na ki belang kani gare ke por jong ka jingten jo ka ba bat ka ba jurtam kadai ka por jong ka jingjia jong ka jingten jo ki ba meding kum la tenjo ya ushidrak umeshak abednego ha kalawarding ya ki briu ki jong blai ro on sa tenjo ha kata krukom kini ki briu kin om ino ya ka jinget jong ki kini ki basno haka jing hikai ke basisa ke jong Chris namar kibut ya ukhon lambrot kat sheba ulet jiman pau khat sau lanong gerkhot ke basau ke keren nya kata kibut ya u kat sheba ulet ang kublai ka penlong ni kli hato ke jinge ke jong pi ka shon sha na hato mau siang Jesus Christ ipasal ila time ne ba uwe pa uwe ne kawe pa kawe kamansin kan sa sha penstom ben mat hato ka jinge ki jong pi ka shon shap na am hau ma siang ba de jisu tentang po sha i pastor Ellen ki bangai tang nasla kin indo ya ka jinge ki jong ki hato pila ban batai chu chang kane Sibuan pastor na kabantang na jingkeli ba kamut ayu ba kita kibadan ya kajingat kebatang nasla kin ino no ya kajingat kane kathau ya kibriu kibadan ya kajingat kebatang nasla lan ya kajingat kebadan tang karong pong sabar lan ya kadur jong kajinglong riu blai kaba supau tang rong pong kaba sabar henry kanongrim kaba kidan kimdan ya kanongrim kaba scam halor kajingat ke jongki tenamal kata yakum kini gibriu on habalawan kajing kajenjar lene kata kajing kendru bon pen yaklat ya ukau but yustaj gibriu kibakum kane kajingat kin kalalong kum ki staj lene kita ki nyot ya kaba on sasha rong no akal namar kim don kanong rim kaba scam halor kajingat ke jongki ti gibriu kibadan yakum kane kajingat kabatang nasla kin ino kajingat hakaba khadu on habalawan kapor kajing kajenjar
Aku boleh sebut pastor ya kejing jubab kejong ping ngai skam babarok pilasai ha kene kejing keli. But bentangin point syai pastor Albert Scanlon kejing pela kebasisha. Kejing pela kebasisha kejing keli angkumne. Kai kejing pela basisha keban penmi ya kejing kenru. Ku boleh sebut nak mta tu kejing keli. Kejing pla basisha kaban permi ya kejing kenru. Ngakwa banithu ipi ba kejing pla kabasisha kaban mi nagane kejing kenru kolong ba kitu kiba yaini skam haublay kiba yasha ya kejing tunjuk kiba meding kiba om shem la penikhle yaladi bat kejing hikai ka perthai lani hapdeng kejing sha penshitam ki yaini haublay bergitu kiba sothu yala kajong kabanta yala ka jong ka banta ha ka nu ka nongrem baki kidon ha ka jiscriblay nama boblay ba kran ya gani ka khobor langba ka kitab jibampaw kalonong ka balay ka dekhat ka pakhasa hodu ar po ar ukran shaphang kani ka balang ka basa ha kisingi bakhadu ba kalong ka ba shusai shiru em kriat ru em kitu ki balong kita ki bayani haublay kinsuthu yala ka jong ka nongrem ba kilong ki ba shusai Berhak kata kapur, lada kilong kita ke belak kelak ke bomot ke basisha. Kin pengkrek ela ke jong ke jing im. Bar kumju, kin ele kalak ke dia da ke jing ae ke jong belai. Ban yai ne, ba kham tam ban shimenta shirham. Ha ke ban syakri ya belai, bar kumju berkentiu ya kelama gospel ke jong belai. Kham shijrong bar kham shijrong, belai shibun. Aku boleh sebut pastor ya kejing jubab kejong pi ni skam makinong sengap. Kili sengau bat pila sengau tu ya kejing jubab jong ki jong pastor jong ni. Mentang bat min pai sya I pastor fukinat. Kita kejing kentok bom syong niya kiban wanra ya kejing du no ya ki sen. Sengau pa batai halor kane. Kejing tenju bom syong ni abawan ra ya kejing du ya kimensim kiba koridor. Kane kalong ya gitu kibriu kibala periang sisin ya kejing sisa ha kejing im jengki. Henry na kedau jong kejing periang jengki ya kejing hikai babakla ha ka shiklimat jong kejing im jengki ki hap no na kejinget ya kebakila periang mensua. Bat namar kane kedau ya gitu kibriu kiba kila kering sya ukris ya kiba kila wanra sya kebalang kitu kibriu kiba bot ya kiro kin hap na kejinge kane kalong kejingja kiba syirkai ha kiba kipriang ya kejing penthame jong kejing hikai kiba bakla ha kiba usoitan un wanra ya sibon jat kejing hikai bakla ha kisni kiba khadu namar ya kejinge jongki om syem lapen skambha barkumta kipli ya kadonot jengki sya ka jingbet ya kinyut ha ka jing im jengki bat kinyut jong ka jing hikai babakla ki jing sniu ki nangsan ha ka jing im jengki barkumta kila nang du no kita ki khubor ki babha ha ka donot jengki bat kinyut kila san barkumta kila phai din no na ka jing hikai bat ka jinget ka basisha Aku boleh sebut pastor ya kini jing jubab kejong pi but ni kum ki bangai ha ukres kum kita ki break ki ba kisni ki ba khadu kejing hikai ki ba chisha kadai na ktin kejong ublay but lada don kino ki ba wan lam ye pi sha Jesus Christ lada ki pai den na Jesus Christ wan pe je kata Henry pe je ka ktin kejong ublay ka badai ka no hikai ka ba chisha ka lam ya kejing im kejong pi sya Jesus Christ manyo ya kejing im jing pen im bom jikot mendapat min pai sya pastor Allen kiba kumno kita kejing hikai kiban la banyalam syajngai ya kiban bon hakisni bakadu Kublai shibun pastor na kabanta kana kejing keli syapang kejing hikai bakla kibala banyalam jengai kibabun ba kibriu sya hagisngi kibakhadu kabanengkong kalong ba ngidei ban it ia kajing sisha ka ketien jong blai ka bible ka de kajing sisha ya ka ba ki kristan barok ki de ban it
Tika nu kuno kajing hikai, kebalong persa ya ka ketian ke jong blay, kebalong persa ya ka Bible, kata kajing hikai ke babakala. Nang ta sakaway, ublay ukwa ban penim yangi kibriu baro, but ha kajing penim ke jong blay yangi, uai hangi ya kalenti bangin tip, kalenti bangin poi sya ukpa. Ha kajing roi sam nyo punyo kerkot ke bakat lai, ke ongkum ni, kalenti jong me a ublay, kalong ha kijaka kentang. Te ublay, uai hangi ya kajaka kentang lane ka tabernacle, bangin tip ya kalenti bangin poi sya ukpa. Hakai ke badan tabernacle, hak tabernacle don urang ba lang do. Urang ba lang do ubaya side na kabanta ki pop jong ki brio. Urang ba lang do uyang peli u Jesus Christ unong ya side. Uban penyesuk yang ngi bad ublay. Tekani ke lenti ke ba ublay u a yangi. Ba ubrio ba pop barok khot unam la aban poi sya ukpa. Klem da don unong ya side. Tekumta ngi kum ki brio nginam la aban poi sya ublay. Klem u Jesus Christ. Ujisu ulong ke lenti. Tenamal kata ujisu ulong urang ba lang do. Ubanya saat na kabanta ki pop ke jongi. But ublay uai ya kata ka lenti bangin poi syuk pa lengba ka tabernacle ka jaka kentang. Hendrai usai tanpan ya ka ni ke lenti ke ba ublay uai. Ukwa ban penbakla, uya lek kat balak ban penbakla. Kenang ba ubriu unam tip ya ke lenti ban poi syuk pa. Te kumcu kemenjia haki po jong u datan badu abiram. Kiba persa ikan ka jing temu ke jong blay kumta usut tanru uile wan hikai bakla ba omdon ka jaka kentang lane ka tabernacle ba ka jing hikai ke ban penkenria yang ibaro na ka jing sngo don kam jong Jesus Christ ban saat na ka banta ki pop ke jongi Kumlay sibun pastor Ellen ya kena gijing batai gijong pi kabashai bat kabangila ban sngau thu ba udon Jesu ban yasai nam ta jongi we pi we bala don kino ki kubor ki ba ki kubor ki ban nam kren chphang kata kedai bat kedai ka kubor ka ban persya ya ka ting jong blai kumlay sibun ya gijing batai gijong pi kabashai ba haba ong ba kejing gentai ya kejing pla ba kibru ke ba gentai ya kejing pla kanwan ra kejing paidin Plesibun na gamta to kecing keli pisok to kumno da ka ba ong ba kecing kentai ya kecing pla kawan ra ya kecing phaidien da ka ba shai nga kwa ban ong ba kecing kentai hi ya kecing pla ka psisha lang ba kakti ngojong blai ba kecing ai lang ba umusim jong ngajing tulpa ya ka bala kren ha kini kisngi ki ba khado ba kumno ba kibri ki jong blai ki mukre kajing ya kentai ka long shisha ka ka ba susi ya ka jing em ka jongki ba kata ka long ba kin poi shi ka jing phaidien ba kata ka jing phaidien kan long ka jing phaidien ka ba crown ba lada ngim pediang ya kata ka jing phla ka shisha ngin long kumba we urustat ubriu jong ble solomon utho ya ka bala kran haki kitab proverb kalanong ka ba arpo khandai kad khat ka ba khat phra ha ka bamdon ka jing itu pau ki briu ki kenther no ya ka dong henry uta obasumar ya ka an su uta ken lada kamdon ka jing itu pau lada kamdon ka jing phla na ka ting jong blai ba ki briu ki de ban im la de ban le to tip ba ya ki on sha kenther no la ne yangi on sha kenther no henry lada ngiai ne ha ka jing shisha ngiai sumar ya ki jong blai kumba ujisu kran ha ka gospel kat kum u yohanes kalanong ka ba pra gad khat lai pa ar ba ka jing shahi kan pelai epi kublai shibon kumlay sibun pastor ya kejing juba bejong pi kalong ka ba shai ba kito kibru ki bam pediang ki bam ngai ya kata kejing pla ya ki andala poi kata ka por kejing kenru ken hap no ba datang kito kibru ki bangai ya ka ting kejong ublay ki bangai ya kejing shisha ki bangai ya kejing pla bang li sngo mane ki ban yang scam ha kata kapor jong kajing kenro mentau ko ban pai pa chai pasa forget me not long ba kumang lekran ha kana ka subject ba kindon shibon ki breu ki ban hikai ya kijing hikai bakla kita ban long ru
pasta kibreu kiba la julong kibreu kiba yalap ya ke gospel ane kino kibreu kiba hikai ya ke hikai na ke ting jong umble in rekat kum kan ke subject ka bangi pule kwa man wanra kan ke jingkeli hangne la ong ba shibun ki klor ka bomot la wande ki pastor ki nong elam balang ki reunion dane ki nong ya ke jing start jong ka ting jong umble hato kalak mo ban bakin sngau ya kita kibreu ya ke jing start ke jong ki ba bakin let sha ke jing dong bakin ne kibreu kin walam lane kin yalam ya kita kibreu ya ke baki pedong batai halor kane Haki por jong ke jing tenjo bat ke jing pen sitamben haki singi ke bakhadro sibon ki klor ki balong ki nong yalam ki bangi buram ki bangi sngau I bat ki bangi sngau tenat bani sngap ya ki kubor jong ki jingalap jong ki long ki nong yalam ki basirhem hapo kabalang henrai haga siklimat kin sahab no bat kin sa leit no kum kita ki klor sha ka jingdom in syami kene haga last day event ka sla ka basis pa nya phra paragraph ka balai ki briu ki balong ki nong yalam ha ki bakut ka history jong kane ka perthai kin ya serim ya ki Israel hendai ka jing phaidin na ki jing hikai jong Chris ki jing trei jong ki briu kin pedon kam ya ka Bible ban penksan ya ka jing bakala ka jong ki kin mi kum kita ki briu hapo ka balang bat kini ki briu ki hap hapo jong ka jing alam jong Lucifer kin pen sngo tho bakla ya ki briu bat ka jing shisha ba ki don kam ban sumar na ki jingle bakla jong ki haka baka jing shisha kan mi no na ki haka baka dono jing kalong kum uta ukhiu ubape baka ka mi no bat ka lik no na ukhiu haka ta ka por kin pen I ba kim long ka wei bar ukris ba kim sim la long ki ba yap na ka perthei bat bekin yo im bat ukris Malaysia pasa ya kena ke jing matai ke jampi ba ai ke jing shine halor jongi iwe but habai sngau ya kena ke jing jubab kalau sha ke bas ngau phala ba ke bas ngau dream henry tetip ki parlok ba kena ke ke jing sha bahkan saja hai kena kisni ya ke ba mapi ba banga ngiem menta bakai ke khubor ke ba ngadon ashpi ke khubor bangin Rusia ngin pe ya ke ting ke jong ublai kana wa ting ke jong ublai tanya lam ni sha ke jing sha mentang on boy pat si pasa Allen ke kita ki nong troi ki bom jam la pengetang yang ada ki ban hap tino Kublai shibun na kabenta kana ka jingkeli ki kita ki nong trei ki bom shim la pen kentang yala de ya ka ba on thiu no ke jing pen kentang yala de ka Bible kai thu yangi ha ka gospel kat kumu yones kolong ka bakhatnyo or kat ka bakhatnyo to pen kentang ya ki de ka jing shisha ka ktien jong me kalong ka jing shisha te ka jing pen kentang kalong da ka jing shisha ktien jong blai ki nong trei ki bam shim la pen kentang ka mot kim don ni ktien ka jong blai kim don ni ka jing shisha ktien jong blai te ya ki bakum kita ki nong trei on theu no namar ka ek ba ki le kin yeng kin yalap kin le ki kamba kteng ka jong Jesus Christ kin wai kteng ka jong Jesus Christ but kin le yaki babon ki ek ha kteng ka jong Jesus Christ kan ba ki kan tat pat ya ka jing shisha jong ktien ka jong blai kin yeng hi pulpit but kin yalap ha jaka bikin tebe ya ka jing shisha lane ka syarak ka ba ublai ai kin tebe penban ya ka syarak ka ba usaitan ai but kin pendan kam da ka ju ka Bible kin pendan kam ne ki khot ka Bible ban pen scam ye ki jing hikai bakala jong ki kita ki de ki nong trei ki bam simla pen kentang ki bam don ye ka jing sha ktien ka jong play ya ki bakum kita ki nong trei ki bakan ta ye ka jing sha ktien jong play on theu no kublai sibon pastor Allen ya to ke jing batai ke jong ki ya kena ke jing keli ke bashan mangigum ki brew ke jong ublai de ban husier ba kena ke sni ke bakhadu nama dan sibon ki ban yalap sibon kiban le kamba teng jong Jesus Christ ba kiba ngentang yala de
kibong siya pagkentang data keting gejong umblay namang itip skam ba datang ke keting gejong umblay hi balak penggetang khoi balak ai pen ajing pen yang iwe iwe kana mata da kubur bangadan man ai ya pi parlok ba pe kena video pengin pulih banyak ya keting gejong umblay kena menginam syak top syak syukur hakini kinong yelap kibab ngetang yelade kibam syam ngai ya kejing sisya melatho katung ketin kejong umblay tentang kok man pai pacai pasal abad skamlan hatu ko balang umblay kan hapno kat bangi iya ki kato kat ne kejing pai den ki bajia hapok ke balang Kublai Shibuan nam ta kani kejing keli hato kabalang ublay kan hapno kat bang yoi ya ki katu kat ni kejing paidin ki baja po kabalang ndeng akwa wan ong ipi dalale kabalang ka jong ublay kan mahap lada yung yoi kejing paidin hapo kabalang namar ngisu tho hi bagitu ki ba paidin kitu ki ba pash ka pathai kidei ki ta ki bolong ki maujun thot hapo ka balang ki bam kwa ban san lani ki bam kwa ban ya rengkat bat ka kting ge jongblai rengkat ba ka balang rengkat ba ki jikai ki ba debyang kat kum ka ba oblai ukwa hendeng kwa ban ong balada bun ki ba kum kini ki yai ne hapo ka balang lani ki yai sa hapo ka balang don shibun ki jing ki ba ka balang kamat ka jing ya pa kumjuru ka jing ya shrut kumjuru kajing ya bam sotnat iwe khamtam kajing bamla man san jong kabalang bat kajing phaidien jong kitu kiba bam pediang ya ki bla patha do blai akwa ban ong bakalong kajing kurkhuhi ya kabalang ngakamau ya kikintien ya kabala kran da we ustat usolman ubriu jong blai ya kabala kran ha ke kitab proverb kelano khatnyo kat ban kong la kabashi kentien ka ja suda hababat ka jing suk banya ka ye ka badap dan ka jing khawai lembat ka jing yale ka bamut la ki badan khanyat habadan ka jing suk banya ka badan shibun lembat ka jing yale bat ka jing kanat bat ka jing phaidien jongki ka to ka ni ki bamyai kat kum kamon ka jongblai to tep bakalong ka jikur khu ye ka balang bar kum ju kabalang ke jongblai kan kelon dalele kublai Shibuan na kwa benang amen ya kata kejing jubab jang pasa jangi halor kena kejing keli haoi ngai snok tilang bat i maka balang kejong ublai kanam hap lene kanam kelon namar ublai udon i lagi breu kejong u ki banyai ne scam hapneng kena kejing kenru lene ki banyai ne scam ki ban pe ya keting kejong ublai kejing hikai lene ki ban pe sha uji sukris banampe ya ki breu jong kena ke prothe te ngandap da kejing keman sisa banyak sengau yang kena kejing jubab ba kebalang kejong ublai kan nyai scam balada pidon ha kebalang kejong ublai yai duai ba yai syarai bephenam kelon ha kena ke por nama kini kisni ke bangi nyi imenta kini kisni ke bom tikena ya ki ba nyihab banchania lut teli ha uji sukris entang pai pat sai pasa forget minat kumno bayai ki bayai ne jong ublai on penpau hakini kisni bakhadu ublai udon ni ki briu jong u ki bayai ne haman la ka we pakwe ka pateng benriu hak perthai hagisni ki bakhadu ublai udon ki shakri ki bayai ne hak por jong ka jengkenro ha ta ka por jong ka jingtenju ka bashir khai ha ka ba ya ka jinge jong ki on sa penpau kidon ki badang bu re menta ya kiba om shem ladem ban mani ya uta ublai bal ublai sngi uba kibriu kimane blai hakawai pat ka sngi kim shem ladon ya ka jingshai menta kumang ladon henry kan sapoi ka por hakaba kinni kinmi na ka jingdom barkin pai sha ka jingshai habaro kiliang jong ka jingpen sitamben kinong sakhi kin penlong ya ka rai ka jong ki banjit bandon hakaliang jong ukris lani hakaliang persya compare kat nu ka jingpen stamben ka jur ya ka jinget kristan bat ka jinglong kristan ba sisa jengki on sapen pau hakata ka por lomba ka jingdon jengki hakaliang ka jong ukris namar ba ya ka jinget jengki la seng norim halor umausiang ubalong uji sukris
bat kijing pen stom ben kijing kran ben bat kijing kijing denjar kenom la ban pen ya khlat yaki na kijing I kajong ukris Ekaba lashim na ka last day events ka sla ka basis pa prapoi ki brim ki jong ublay ki long kum ki klor la batai hang ne hoi la dangi pe yaki men sngi ngimi I yaki la dangi pe sha jrong sha sun beneng la dangi pe men sngi ngimi I yaki klor henreng ni tip bakidan henrei la dangi pe pat haka pormen met ngi I yaki klor bakishai pat kumta ki brim ki jong ublay kendan la dangi pe men forgive ji matai ki jong phi tang ko ban phai pat sai pastor Alan kecing kali ka ongkum ne shibun ki batip ya kecik shisha kin ino ya kabalang bat shibun ru ki ba kala ka mot thamai kin jia hakaju kapo singam batai halor kane shu Kublai shibun pastor na kabanta kana ka jingkali ka baphuan ra shibun ki batip ya ka jing shisha kin ino no ya ka balang kane ka theo ya kitu ki bre ki baladon ka jing tip ki baladon ka jing shampang la hikaya ki kiladon ka balang but kila tip hai ka jing shisha handai na ka dau jong ka jing bom pikir ka jong ki la ne ka jing shim sting ka jong ki ka balaya lam ki had upot ba kin ino no ya ka balang te hakajaka jong ki pat las bujlin or ki wei pat ba kita ki wei pat ki de ki badon ya ka jing trang ban wat yo blai na du ka do not but kini ki wei pat ki badon ya umen siam jong blai ki wan ban pnia so ka balang but ki sno ka jing shisha te ka long ka jing maham yangi wei pe wei balangim don ka jing ngat ka ba jiliu ka jing ngat ka ba scam ka badon ka nongrim ka ba scam how Jesus Christ la ngi long kumta kan sa poi ka por balada wan ka jing ngin sa inono wat ya ka jing ngat ka ba ngi don te na mar kata kan ka long ka jing maham ya ngi I wei pe wei bangin long kita ki Kristan ki badon ka nongrim ka ba scam how Jesus Christ Malaysian pasta yang jing jubab ke jong phi kalong basai hadu kata-kata pat sengah tenal banyak sengau yang jing jubab napi tentang impoi sya kecing kali ke ba hadu jong kana ka jing ya discuss ke jong ni ha kana ka por tentang kuat ban pai hadu sya pasta Albert Scamlon kumno ngin long ki ba scam ha kecing ngait jong ni banom sya pen kenru hakata kapor bakanwan nene kumno ngila ban penkre ya kana kapor Blashibun na kamta ka tu ka jingkli le se kala bandai ka jingkli ka bakadu kumno ngin long ki ba scam ha ka jinge jongi but man sha pen kanru ha kata kapor ka banwan kumno ngila ban penkre yala de menta kumno ngin pe scam yala ka jong ka jinge but kumno ngin penkre yala di menta ki briu ki jong blai ki ba pen kentang yala di ki ba ye penlong man ka step ban ai ka por ka jong ki shwa sho blai ki ba plut por ha ka jong duai bar kum ju ki ba ai ngu yo blai shwa man sep ka sngi lani shwa man thia bandam ki briu ki ba ye ne bat ki ba ye puli ya ka kting ki jong blai ki ba ye psa yala ka jong ka masim ya ka jingmut jimperkhat takak ting ke jong blai kin long ki baklan bat ki ba scam ha ka jinge bat ka ba khadu ki briu ki ba ye pet bat ki ba ye phai shaka khmat ka ba bhabru jong Jesus Christ kin ye yo ya ka bor bat kin ye long ki baklan bat ki ba scam hebru ko lonong ba khat ar kad khat ka ba ar ko ong kum ni da ka ba khmi sha of Jesus Christ unom pelong bat unom penjanai ya ka jinge jongi uba namar kata kajikimen ya kabalabu hakmat jong ula sya ya kedipna uda iben ya kejing leran bar ula syong hakakti kamon kakhet ublay da kabakmi sya of Jesus Christ on penjanai ya kejinget kejonga kejeng phi hakisingi bakado doblay unkurhu yangi ubay puai bar iphilang baro nakamtak brom jong blay amen Malaysian pasta yang kejing jubab kejong phi but ni ngai scam ba blai undar kala bat ni kam tamah ni gisni ke bakado bangin long shisha kita ke ba yang scam
hakini kisngi ki bakadu ba on la poi kata kapol jong kajing kenru banginam ha namar bangilong ki baskem ha uji sukres yola sedon neng jong pi ki bas ngau teng ne ki bas ngau kinyu yola sedon neng jong pi ki bom ngau ki kena ban yang scam kata kajing kenru henry ke ka ba pentik kena ya pi kalong ban kemal batam ne pasal bangin pe ya kting jong oblay ki bru ki ba bu ya oblay ningkong ki bru ki ba pa sha oblay haman la step ki bru ki ba duai ki de kita ki bru ki ban yaine scam hadu ba jong kasing ke jiman arsen jong disgrace te kumta ki parlok baro ko ban ai jingkermen ya pi we bangin yang scam ha uji sukres bangin pa chu bangin pelong ya u pedeng jong kajing im ke jong pi bat jong Kalau ai kublai biang pi sai sin we ki bala ya pay bat ki bala dan mentalang hakan kajing batai ke jongi ni scam mo blai ni ai ku ni ka banang ai nang we ko syaku we pat minta ha syaku kot no tengin pendam biang ni klik jongi ha kajing doi boleh kuai jing mah neng kumlei sibon ya jing dorong kalam jome bat ni ha kajing batai ke jongi ya kena ke subject jong ke jing kenru hoi atai ba nginan kam ya uji su ban bat scam yangi hakum kena ke po kena menginam sya kenru kena menginam sya penhap trai ba in yarap ini mahaman la kesngi dengan bu yame kum tak pedeng jongi ban pai chame ban pe ting jong me ban bat scam ha ta umau siang jong ki ata ubade uji sukres oblay dorong kala mat ni baro ki bru ki jong me ka balang ki jong me kan next scam hadu ka bekut jong ki singi oblay bat yarap i mengelong kita ki bayai ne hadu ka bekut jong kita ki singi oblay sibon ye ni jing wai oblay sibon ye jing asngau jong me ni jing wai jong ni nama ini panah teng jong Jesus Christ amen